Ka Office Trikam Jong Block Development Officer BDO ka Maukonro Community and Rural Development sin RD Block ka balapli na du usnem sia jakandai spa propaway shen onte thamai no yaka ha kamang tingka ka bolong arklur nyau punyu lak tingka yau mau nong rem kum kadak ban pentulun no sakmat ya kam lawan man pli ha ka khat nyau tarik nai wing araja arpwa do ba Hamlet Sandoling menteri badai khmi ya katnat sin RD ha ka jiran lang ba bante do ling do amali ka Maukonro bat menteri badai khmi ya katnat sport agriculture ka sarkar sala Hakani kasi lai don lang ru si Sadu Director Katnat Sinardi Uba Jidhar BDO ka Maukonro Block kinong ilam sinong nakisnong pa pair ka block na lor ki wipat Yo ikni ka block ka ba thamai ka ba sasna Ting pa iba di ban sutu kamlik ba shwan higum tu lem da don batristom tigi kermen scam ba ka jing yo jong pi bade ya kumni kala ganti scam kan aiman sim kerpang ya nom ta ki BDO ki officer ki staff jong ka block but phiru ki pa iba nong shoshnong bagi kam ki jam ki ba pentri lamba ka block ki long ki ba bat ki ba renti ki ba bun ki scheme lakalong ka scheme nakliang jong ka sarkar pedeng dan ka sarkar jala gi pentri kam ben lengba ka office jong ka block ga sutra chibune bantip bahani po mau control jong pi baro ki BC hidon kumba henry pusantli ki BC bat baro ki BC kide ki batri kamha bat ru ki belong aktif so tanat bat omdi tengah taru kejing batri kam tam ya ki spas ngi kalong ka ba kiu adu kata ta hanya ke blok ke jongpi ni so tanat ba ki brio ki long ki long pa work samla ki mich kaman beridon menta bat ke skim MGN RG kede ke skim happy kebab yetre hari sansnem kebagi orang kata ke person dis nak arlak nak arpa nyuprulak mentah paki udu saupon rulak nak arpa nyuprulak mentah paki ya ke jingtrai si spasi ni po blok jong pikolong saupon rulak kene kelong ke jingkiu juga kam badelang baji sympia jong pi ki sodar ki rangbasnong ki BC bat pi boro kit khot jong BC ke batrikam ba wala ban ra sibun ke jong to pa jong pi om dei ta bakalap ai kam ai jam re ka ra ru sibun ba ki jimon toy laklong hakliang jong development kum ki surok ki footpath ki dam bat kum ta ter bat hakni ki sansnem ke pisa ke bon sapi dakhain lang ya ka bai material bat ka bai nong jong pi hade po makro jong pi ka po hidu kumpa khat lai pon san krur sansnem khat lai pon san krur klapoi se kisnong di thau pi lengbak jum kam ya kani ka scheme chispas ni so tanar chibone bagjing sim khia jong pi ki pai ba nong sok snong wei ba sim khia wei ba pitering kan ka jing anong kalong nam ta jong pi wei bi wei kalong sisa ka jingkemen na kaliang ka jonga nomor pihak suthu ka office jong ki block na jong ka block hakindo ki CNRD block kadai ka badon kambha nomor kan don ka jing yadai ka jing jan na ka benta ki pajba ki ba don kam na ka por te dei na ta ka daw la da kambiang pat ka office trikam kambiang ka office building banbu ya ki kot kisla banbu ya ki jing don kam ban maintain ya ki kot isla kambiang tekan kalong ke long ke jing thot ke bro kiliang tingi sukumen ba menta kasengi ka bakar pang kasengi wan pensa jing kan mau yang aku mu lokal MLA ya minister jong ka CNRD bat kumju iki paj ba nong snong ki belayawan ban sakhi ban aimin sim nadu ki nong snong hakani ka snong mau konro pat kumju ki sodar snong ki secretary snong jong ki snong ki bapher laywan banya sakhi lang nakabenta ban aimin sim lane banya kamen lang hakum gani kasngi bayo usi sundon banbu yung mau nong rem ang ne po ka block mau konro